Kajing ay bat kajing et ba kajang U Blei u Jesu Christ shapi hagri ka step. Ya jingpuson na ktien kajang U Blei. Nginyo pule na shithi sinong Hebrew kal nang ar kadkhat ka briew. Ktien ka ong Hynrei uwei kawei ka jaka la phla dong. U briew ulong ayu ba me kynmaw yu. Lani khun u briew ba me wan khmih yu. Kani ka ktien ka pen kynmaw yangi bakat no ka long ka phla ka jing et ka jong U Blei yangi ki briew la thao yangi hoi ha ka jing seriam badu Hynrei la penlong yangi pat na ka benda kani ka met tang da ka do met but na lor kata U briew la hap no sya ka pop bada bula hap no sya ka pop la dole na iya ka buram ka jong U Blei Hynrei ba perkhat wat hadian ka jing hap no ka jong briew ka jing et ka jong Blei U briew ka long hadu kata-kata ka ba penlengo ye kita ken ki banang ban kynmaw ban perkhat ye kan ka jing phla ka jing et ka jong Blei ngimla klem da kali kan ka jing kali U briew ulong ayu ba me kynmaw yu lada U Blei u syam ba U briew ya ka man ka jong ula ia ka ban penjot no ya U briew ula ia ka ban penduk pendam no ya U briew na ka slap perthai bat ban thau pat lese de kiwe pat ki jaching thau ki bala ban penso ba ya U Blei Hynrei kini ka long ka jing phla wat hadian ba U briew la hap no sya ka pop U Blei shimla iya no ya U briew U Blei shimla kentat ya U briew Hynrei la wat ya ka lenti ban penpau ya ka ta ka jing et ka jong U shangi kawei na ka lenti ka long ka Jesu belong U Blei wan ban shim ya ka jing long do ya ka jing long briew ya ka jing long batlot jong briew ban siu spa ya ka perthai baro kawei ki bala do no ya ka buram Blei tang na ka daw jong ka pop hang ni la pen kynmaw yangi ba U Blei u kynmaw na ka benta U briew U briew ulong ayu ba un kynmaw yangi tadena ta ka daw la rangi tip ba U Blei u kynmaw yangi idon kambat so thu kat no U Blei u e yangi kat no ngilong ki ba kodo ra khmat jong U Blei ha ka jing perkhat sisen perkhat ngilong ayu ken ba U Blei un perkhat yangi ngilong ayu ken ba U Blei un kynmaw yangi padam tang bu kynmaw yangi ka ktien ka jong Blei ka ong ba U Blei ru uwan ban khmih ya U briew uwat baru pet yangi wei pi wei compare ha kanu ka jaka ka pengidan compare shano bangile ke ai ka bangile wat ye ka ba shong ba ye ka ba yeng U Blei u khmih dena ta ka daw ha ka sngi ka ba menta habang kynmaw ya ka ktien dongin nang ya ka ban aingo U Blei dongin nang ya ka ban buram U Blei dongin bread no ya ka jing sarong kynmaw ba ka jing im ka jong U briew ha ka perthai ka shong tang hai ni thleu khmot ha ka khlemat ka bangi sange ban ring ban siam ha ka ta ka khlemat ngin yap no Hynrei U Blei ula kerkhui ni hado kata-kata labon telikis nam ngila em ka perthai ngila yad baro ka de ka jing sumar ka jing kynmaw ka jong U Blei yangi ke ka bangi de ban le tang ban ai buram yu tang ban ai yu ka jing ro pat ka jing mane pat sakawei ka fem de ban klat ban long ki bas ngoret ha khamat jong U Blei u ba kraw u bala penret jelade na ka benta jongi the do Blei ak ka sngi un ai pi ka jing suk pat ka jing kemen parengkat ba ka ktien
dupin aingo yu try ba ya ya kajing sngo red but wanum klen u blei u e je pi kumba pilong amen.